Kumno ngila ban itu yala di hatong ngilong kita kiba klan haga jingat lane kita kiba talot haga jingat haga jing em ka jonga bu jong pi bonsen haga jing em ga jonge kum kibrio habangi dan hapdeng jonga met ka ba shat ka ba klan haga jing em ga jongi ngisngau yala di bangilong kita kiba klan haga jingat habangi yo ban let je sang ngisngau yala di bangilong kita kiba klan haga jingat habangi yo ban kenduk para bangat ngisngau yala di bangilong kita kiba klan haga jingat habangi yo ban duai ban pulai kitin ga jong bleng ngisngau yala di bangilong kita kiba klan haga jingat jayu teng habangi dan haga kutlat haga jing em ga jongi haba pidan haga jing pang haga jing em ga jong pi haba pidan hapdeng jong kata ka ba pim sngo tu sngo thaw haga jing em ga jong pi jayu haba kum kata ka por Teng don kibrio bagi dan apa yang jaga jingpang haba ki duai haba ublay umpat jubab iki umpat penkia iki kisngo ba utrayo num yo sngo nama ta jongki kisngo ba ublay miarap nama ta jongki kisngo ba ublay unum dan naga jing em ga jongki kata ga diga ba kibrio gini kisi gi jule don ru kibrio haba ki dan apa yang jaga kutlat aga jing em ga jongki ha gini kisi ba mata kim nang shu ban perkat ban le kumno ga jing em ga jongki ki dumbut ki dum gi jingmut jim perkat Namar babalai kadau golong baga jinget ga jonga bu jompi teng habang ye kenduk mau siang ga jing em ga jonga bu jompi kalong telor no ngimken mau yo blai bonru gi bapang gi besito ma ga ka ngimken mau yo blai ga jing em ga jongi ngiken mau syai gi doktor ngiken mau syai gi hospital gi beremdor habang indan ga kutlat ga jing em jongi ngiken mau sya ya kita gi hespa ban yarap ingi ngiken mau sya ya kita gi bala ban yarap ingi gi ba kat bangi nginang dan galat na way. Siya ayu belay pat haga jing em gajangi hakum kata kapor kabangi kutlat haga jing em gajangi. Hato kata ka jinget gajangi kalong kabaklan. U apostol Paul upen kan mau naka shiti kaba ar si korin kalenong kaba kat ar kaba kat basi pau ong kumni. Nabakum ta ngasngobha haga jing tolot haga jing lekben haga jing kerdu haga jing bekben haga jing shipa na kabantau Kris namar habang ngasngob tolot hangta ngalong ubaklan. Amen. Kane kadai ka ba upol ukran lingba dak experience ke jongu. Utho shibun gishiti hagi balang giba per menba udang don hapok patok. Upol ukran ye gani dak experience ke jongu. Ulayat lendi habanga nga syak leben habanga nga syak beben habanga nga syak apeng jong kata kajing sitom ma kajing em ke jonga. Hangtang ngobha ong pol. Hatong ilong na empat kita ki banget ki bas ngoba hapedeng jong jing sitom gijingi kita ki badut should depend bet na ublay completely tang now try bet lada jakat ba jalong kat balong nganget bo try unyarap yang hagapor bangi ni syam haga jing hagapor bangi kenduk mau siang haga jing em gejangi kumno ka jinget ka jong ap gejong pi lane ha utrai naga jing em ga jong ap jong pi bun sen ngi sko ba utrai nom don habangi mat hapening jong ga jing hapening jong ga jing ele haga jing em ga jong ap jong pi handai kan mau ban sko thu yala di ba pilong uba klan ha utrai ban sko thu yala di ba pilong uba klan la ne ka ba klan ga jinget haga jing em ga jong pi upol upen kan mau naba kum ta ngasko ba haga jing tlat haga jing leben haga jing kerdu haga jing beben haga jing shipa na ka bantau Kris Upol usngobha hapdeng jong kita ka kutlat haga jing em ga jong u namar de haba uladan hapdeng jong ka kutlat haga jing em ga jong u ba un sanang ya ka ban syanya ba dipen teli na utrai de namar kata haga jing em ga jong a ga jong piru de haga kutlat haga jing em ga jong a ga jong pi de hang ta kan yisko thu ba ngilong ba klan la ni ba telot haga jinget haga jing em ga jong a ga jong pi kumba upol ong habang asngau telot hang ta ngalong ba klan habang asngau telot hang ta ngalong ba klan kanongot apdeng jong a jong pi habang isngau bangi dan apdeng jong ka kutlat habang isngau bangi dan apdeng jong ka ka jing ka kim khat aga jing em ga jong a jong pi ka bangi kenduk mau siang ngisngau ba ka jinget ga jong a jong pi ho blai kadang klan kadang triang kanongot apdeng jong a jong pi bon sin bon ke banget yo banyak kenduk ki ngau duk men siang ki ngau si teng ki ngau ba om don bala ban yarap iki kum kata kapor ki ngau teng kim nang wat tang ban batai ki ngau ba kata ublai ujingai na gajing em ki ngau ba ublai umla ban yarap na gajing em gajong ki kata gadai gajing ngau gajong ki tedai hang ta ha gajing em gajong a bujong pi
ban tip yala di bangin long uba klan hau trai kamut tang namar bangi hagapor bangi ngi shat ngi klan ngidang yo ban yarwa yo ban sngap ngi kitin ngi jong blai ngi yo ban shakri lang ngi long utau ba klan hen hagapor ba pipi dan apreng jong ka jing ka jing pang ka jing shitom ka kutlat ka jing im ngi jong pi wat hakum ka takapor ka jinget ka jong abu jong pi ka hap ban long ka ba klan hau trai hang ta ken pi long uta ubanget lan ka banget ka ba klan hau trai de namar kata kumbau pol ong habang ngotlat hang tanga long baklan ngila ken ban ong ye gani ke kentien kumbau pol ong hagapor ka ukurdu hagapor ka u kim khat aga jing em u ba u shat ben aga jing em u hakum kata kapor u pol ong habang ngotlat hang tanga long baklan namar unang ban dependently no trai de namar kata ka jing em ga jang abu jong piru habang ngilong kita bes ngotlat ngiladon kata kat kutlat aga jing em jang pi ngiladu bor om dan lat syuk da kumbe de hakum kata kapor kan ngilong ke baklan hau trai la da nginang ban syanya teli no blai namar de tang u balak ban yarap pi de tang u balak ban penkia pi de tang u balak ban solve ke problem ke jong abu ke jong pi amen namar kata ngit skam bagani ka kitin ke jong blai ka ai men sim nam ta ke jong pi wat apdeng jong ka jing kerdu apdeng jong ka kutlat aga jing em ke jong pi henre ba pindang yai long uba klan ba pinam ki ke jing mut jim perkat ke jong pi ba pinam kan mau sha shano ra shano hendai pe pikin mau sha yo blai bolong nong yarap ba senda ujonga bat ujong pi dei hangta pin sngo tu ba pilong uba klan hau trai aga jing em ke jong pi ngai skam bo blai un ker kui pi u blai un yo kaburam amen bad amen